Khublei paralok baroh, mynta nga don hangne ha kper jan kamra shet ba nga kheit ïa une u jhur ba ngi khot u jarain. Ngan kheit tang kine khyndiat hi ba nga mut ban shet lang bad u ktung ba ngi khot ktung mluh. Te mynta ngan pynkhuid shuwa ïa kine ki ktung da kaba khoh shuwa ïa ka snep ka jong ki, bad ngan bret ïa kito ki bynta kiba ngam i long ban shet. Ha kum kine ki por mynta ba la sdang shit mynta, ngi kwah hi ban bam pyngngad teng teng da kaba shet kum ki ktung bad ka um suda. U ba suk hi ban khoh pleng, peit shisien peit nga la lah ban khoh baroh kawei ka snep. Te mynta kine nga la dep khoh, saw tylli nga mut shet, bad ngan sait shuwa ïa ki da ka um khluit. Hadien ba la dep sait shisien da ka um khluit, ngan sait biang da ka um daitha. Mynta ynda la dep sait ïa kine ki ktung, ngan sdih shuwa ïa ki ha ka umphniang. Kine ki ktung ngi lah ban shu thang lane ban shu sdih ruh katba sngewbit hi. Ngan sdih malu mala, ynda ki la kham saw nangta ngan sa khat noh. Kane ka jingshet kaba mynta nga khlem ai umphniang khyndiat ruh, lait noh tang katu ka umphniang kaba bit ha ki ktung. Nga ai tang ka um hi, bad ka um mynta hangne nga ai da ka um kaba la dep thnam lypa. Nangta nga ai u shynrai khyndiat, tang khyndiat hi. U shynrai pat ka shong ha phi paralok, lada phi kwah ban ai lane phim ai ruh ka biang hi. Nangta une u piat bad u rynsun ba nga shu ot. Kane hangne pat ka mluh, ka mluh pat paralok ngi dei ban kynmaw ban ai antad namar une u ktung dei u ktung mluh, la don mluh lypa. Te ngim dei ban ai mluh than, ïoh lehse ka kthang mluh kane ka umshit. Te mynta nga thep noh ïa utu u ktung ba nga la dep sdih ha ka umphniang. U ktung ka mut u la dep ih lypa. Ka um ruh nga ai da ka um thnam. Te mynta ngan thep noh ïa utu u jhur ba nga kheit ha kper. Nga la dep sait bad nga thep beit kumtu khlem ot. Kane ka jingshet paralok kaba suk bha bad kan ym slem hi, tang kum 2 minit. Namar une u jhur wat lada bam im ruh u long hi. Te ka um ruh ka la thnam, nangta u ktung ruh ba la dep sdih lypa. Te mynta ngan shet tang kum 2 minit ei ei hi, haduh ba kan da thnam bha katu ka um, nangta ngan sa rah noh. Ki jingdonkam ha kane ka jingshet ka mut tang utu u jhur jarain hi, u ktung mluh, piat, rynsun, ka mluh bad ka um thnam. Ka mut tang kita san jait hi, hynriew jait bad ka um. Kum kine ki jingshet lada dei ha ka por ba la thngan bha dei ban shet beit kum kine, namar ka suk bad ka kloi bha. Te mynta paralok tang kumne hi ka la ih bad ngan sa bam ja noh. Khublei shibun ïa phi, ngin sa ïakynduh ha kiwei pat ki video ki ban dang wan.